bom tyngeh ki shipai ka ri Amerika bad ki shipai ka United Kingdom ïa ki jaka rieh tngen jong ki lehnoh Houthis ha ki bynta jong ka ri Yemen. Ka jinglong jingman mynta ha ki bynta jong ka ri Yemen kat nang mih ki sngi ka la nang sniew shuh shuh. Namar ka jingïai bteng ki kynhun lehnoh Houthis kiba dei trai napoh ka ri Yemen ban dang ïai bteng ban leh ïa ki kam pyntreng jong ka kiba bun rukom ha ki bynta jong ka duriaw bah basaw, khamtam ka jingpyni bor jong ka ïa ka ri Israel. Ha kaba tang ha kane ka taïew ba la dep ki la khyrwit biang da ki missile jong ka haduh arsien kynthih sha ki bynta jong ka ri Israel, kaba la wanrah ïa ka jingjot kaba malu mala ha ki bynta jong ka nongbah Tel Aviv hapoh ka ri Israel. Bad ruh la don katto katne na ki riew paidbah kiba la mynsaw ha kitei ki missile jong ka kynhun lehnoh Houthis. Ym tang kata, mynta kaba kham sniew shuh shuh ka long ba kitei ki lehnoh Houthis ki la ïeng ban pyni bor pyrshah ïa ki shipai jong ka ri Amerika bad ka ri United Kingdom kiba treikam ha ki bynta jong ka ri Israel, kiba pyrshang ban peit bad ban ïada ïa ka shongsuk shongsaiñ hapdeng kitei kiei kiei baroh. Katkum ka jingkam jong kitei ki kynhun lehnoh Houthis ki la kam ba ha ka 6 tarik mynta u bnai ki dkhot ka kynhun jong ki ki la ïoh ban siat bad pynpra ïa kawei na ki jet thma jong ka ri Amerika kaba treikam ha kitei ki jaka ba dang don hapdeng ka jingïakynad tad haduh mynta. Bad ruh de ïa ki lai tylli ki drone ba la pynher da katei ka tnat shipai ka ri Amerika, katei ka kynhun lehnoh Houthis ka la ïoh ban siat bad pynbthei noh ïa ki. Kum ka dak ban pyni da ka bor pyrshah ïa katei ka jingsdang pyni bor da katei ka kynhun lehnoh Houthis, ki shipai ka ri Amerika ha ka jingïatreilang bad ki shipai ka ri United Kingdom ki la leit ban ther haduh san sien kynthih da ki bom ba khlaiñ bor jong ki sha ki bynta jong ka Sanaa bad Northern Amran Province kiba hap hapoh ka ri Yemen, ha kaba na ka liang ka tnat shipai ka ri Amerika ki la kam ba ki la leit ban bom ïa kitei ki jaka namar ka jingtip kaba shai bha ba dei ki kynhun lehnoh Houthis kiba shong ba sah bad kiba pynlong ktem ha kitei ki jaka bad ba la pynkhlaiñ bha hi ruh da katei ka kynhun lehnoh Houthis. Kumta, lada ka ri Amerika bad ka ri UK ha ka jingïatreilang bad ki shipai ka ri Israel kin dang ïai bteng shuh shuh ban leit ther sha ki bynta jong ka ri Yemen ba la pynlong jaka ktem da katei ka kynhun lehnoh Houthis, ngi lah ban kren shai hangne ba ym slem shuh ba ki Houthis kin sa rah lama lino tang da ki khyndiat sngi. Namar katno eh hi kin lah ban kyrda ïa lade. Shu long ba ka jingma kaba kham sniew mynta ka long ba ïoh lehse ka ri Iran kan wan ban ngam lang ha katei kajuh ka jingïaleh. Hangta ka jingsniew kan dang ïai bteng shuh shuh ïa ka jingïaleh kaba nang ïai jur. Namar kumba baroh ngi tip shai lut ba dei ka ri Iran hi kaba dei kawei na ki ri ba la kyrshan radbah bha ïa katei ka kynhun lehnoh Houthis ha ka liang ki tiar siat, ki bom bad kiwei kiwei de ki jingdonkam jong katei ka kynhun lehnoh napoh ka ri Yemen. Namar katkum ki dak ki shin ka ri Iran kan ym lah ban shu peit kai halor katei ka jingshah bom jong ka kynhun lehnoh Houthis.